Ka Dorbar Shnong Umiam ka dei kawei ka dorbar shnong kaba la mih shakhmat naduh ki snem kiba la leit noh ban ïada bad pynneh pynsah ïa ka wah Umiam kaba la sdang kylla long ka wah kaba la ïap. Na ka daw ka jingjur palat ka jingtheh khyndew kaba la jan pynduh jait ïa ki dohkha ha kane ka wah. Kane ka dorbar shnong mynta ka kynti ka la mih shakhmat ban pyrshah jur biang ïa kane ka kam hadien ka jingïoh jingtip ïa ka jingtheh khyndew be-aiñ jong uwei u riew shimet ha ki thaiñ Mawïong Rim. Ka dorbar shnong hapoh ka jingïalam u Rangbah Shnong u Bah Twinkle Bohphang ha ka sngi Balang jong ka taïew ka la leit ban jurip ïa ka jaka theh khyndew jong une u briew kaba don ha ka surok bah Mawïong Rim. Bad ha kane ka jingjurip ka dorbar shnong ka la lap ba ïa ka khyndew kaba theh na kane ka surok la pyntuid beit beit sha ka wah Umshing kaba wan tuid na Mawlai. Bad nangne pat ka wah ka la rong ïa ka khyndew sha Umiam, Dwar Ksuid bad kiwei kiwei ki jaka. Ha ka jingwad jingtip jong ka dorbar shnong la shem ba u briew uba pynlong jaka theh khyndew sha wah Umiam u dei u Bah Philos Ïawphniaw. Ka dorbar shnong ka la pynpaw ka jingsngewkhia ïa kane ka jingleh be-aiñ jong une u briew bad ka la pyrshah jur ruh ïa kane ka kam u leh namar kane ka la ktah jur ïa ka wah kaba la ai shibun ki jingmyntoi kiba bun ki shnong ha ka thaiñ Ri Bhoi kiba ju pyndonkam ïa kane ka wah ym tang ha ka khwai doh hynrei ha ka sait ka khlieng bad kiwei kiwei ki jingdonkam. Lah ban kdew hangne ba dang shen ka dorbar shnong Umiam ka la pynmih ïa ka jingmana ïa ki nongshong shnong ba kim bit shuh ban pyntuid jaboh sha kane ka wah. Bad ruh ka la khang pyrshah ïa ka kam shoh doh, ka kawang jar bad kiwei kiwei khnang ba ki dohkha kin sdang ban roi biang ha kane ka wah. Halor kane ka jingtheh khyndew jong une u briew na ka liang ka dorbar shnong ka la rai ban leit buh da ka jingujor sha ki bor sorkar bad ruh ban dawa ïa ka tnat forest ba kan shim khia mardor ban khang pyrshah ïa une u briew ba un pynjaboh ïa ka wah Umiam. Ka dorbar shnong ka la pyntip ruh ba shen kan sa khot noh ïa ka jingïalang jong ki dorbar shnong naduh ka dorbar shnong Kynton Massar, Mawlai Umjaiur, Mawlai Mawïong bad kiwei kiwei ban ïashong pyrkhat kumno ban ïada ïa ka wah Umiam bad ïa ki jingthaw kiba im kiba don ha kane ka wah. Ka jingtheh khyndew ka jong une u briew ba dei u trai jong ka shiliang wah ba dei ka hap hapoh ka Umsaw Mawjrong, Bah Philos Ïawphniaw. Uba na ka por sha ka por ngi kum ka dorbar shnong Umiam ha kine ki sngi ba shu dep ruh ngi dang ai ïa ka press release ba ngi la buh noh da ki kyndon jong ka shnong ba kin ym shah shoh dawai ban tong doh ïa bad sa shisien na ka jingpynlait dam la long biang ki thwei sa shisien pat. Ym tang ha Umiam, ter ter shaduh ki thaiñ Umroi. Te ïa kane ka wah ruh ym tang ka dohkha ba ngi buh ba ong ba ngin ong ïa ka jingsngewtynnat jong ngi ban ïa khwai dohkha em. Ha kajuh ka por ki paidbah ki pyndonkam ïa kane ka um da kaba ïa dih nangta pat ter ter kiba pyndonkam ha ka saitjaiñ kane katai ruh. Te nga na ka liang jong nga kum u rangbah shnong jong ka dorbar shnong Umiam, ha kine ki sngi nga la buh kawei ka jingmut ba ngin sa khot jingïalang noh haba ïadei bad ki rangbah shnong kiba sdang naduh Kynton Massar kiba dei ban peit ïa pud sam jong ka wah kiba sdang naduh Kynton Massar shaduh ter ter shaduh thaiñ Ri Bhoi. Hynrei tang ka ktien kim pat kut ka la wan jia biang sa kumne pat da une u briew la wan theh pat ïa kane ka khyndew kaba nga lyngngoh ba ki bor district, ki bor sorkar kiba dei peit jong ka tnat jong forest and environment shi ki jah ka jingshisha ha kum kane ka por ki donkam shisha ban peit ki ong ïa ngi ïada ïa ka mariang. Hynrei ngi kloi ban ïada hynrei lada ym don ki bor sorkar kiba dei shisha ban don ryngkat ban ai bor ïa ngi ban trei ban ïalam ban mait lynti na bynta jong ngi te mano pat ban leh ïa kane. Te nga nga sngewkyrpad na ka liang jong nga kum rangbah shnong ha kane ka sngi ba ngi wan ryngkat bad ki EC member la ngi shim ïa ka jingkitkhlieh ba ngi don ïa ka jingkitkhia namar ba ïa kane ka wah ym dei pyndonkam tang ma ngi ka dorbar shnong Umiam. Kane ka wah ka dei kaba sdang naduh ka wah Umshing ter ter ka kut shaduh thaiñ Assam. Te ngim kwah ban pynlong ïa kane ka wah kum ka wah Umkhrah. Kumba ngi la shem ka wah Umkhrah ka District Council ka la ker na rud rud wah baroh. Balei ban lait ban ïada ban kawang plastik ban bret ki jaboh jabaiñ. Hangne ngim pat donkam ban ker kum kita, ngi donkam tang ki kyndon ki aiñ ba ngin shna. Ngi donkam ka aiñ ban peit na ka liang ka District Council khamtam, na ka liang ka State Forest, te ba ka environment ba dei peit khamtam ïa ka sorkar nga kyrpad ba kin shim khia ïa kane ka case kaba ïadei bad kane ka wah Umiam. Namar kane ka wah Umiam hi ka dei ka wah kaba khuid kaba haduh mynta kam pat dei ba dier, ngi dang lah ban pynroi ïa ki doh um doh wah bad khamtam kaba dei ka um bam um dih. Hynrei lada kumne ka khyndew kan tuid sha wah te ki thwei sa shisien ba kin dam noh pat. Kin dam noh pat te sa hato ngi tip mo lano pat un wan biang u slap ba kane ka dam sa plie biang. Ngi ngim tip ïa ka bor jong ka mariang. Hynrei haba ngi lap ha kane ka por ba ngi ïoh lad ba ngin ïada ba ngin preserve noh ba ngin ïada noh ïa kine ki baroh ki wah bad ki doh. Te nga kyrpad ïa ka sorkar ba kan leh noh marmar ïa kane ka kam, kan shim khia noh ba khnang ba ym tang ïa kane ka jingleh jong une u bah, hynrei pat ïa kiwei kiwei ruh pat ki briew baroh kiba nang thied jaka, kiba nang don jaka ruh, ba ki bor shnong ha kajuh ka por ngin sa buh noh da ka jingïalang bad ki shnong bapher bapher kumba nga la ong mynne. Khnang ba ngin ïoh ban buh ka jingïalang kum ym tang ka sorkar, hynrei ngi dei ma ngi ruh ki nongïalam shnong ban pyrkhing ban buh ïa ki kyndon ki aiñ ryngkat ba ngin mer jingmut bad ka sorkar ba kumno ngi lah ban wanrah ban pynbha pynbiat ïa ka mariang hi baroh kawei.